Narum payu neoskum ka channel nam ta ki padba ka briu neotar. Kakruwa ka blathor uba sramal maudo. Kini harum lajno uba arden kini ki founder bat ki badan benta halendet ka jingkeu state bat ka jinghiar arsut jong ka VPP menta banengkong Winston Tony lengdo ubre UCM menta ubre ubre ubastat bat ubasngu thu bhaya ka imlang salang marudan benta bat ka World Vision ban pentelun yiki kam jong ka hangni Henry ka jing start jong u haban buri no bat ya pen pat bat ka politics Namaru hab ban sengap ya ka hukum jong big boss da ka papun pau syaki pat ba da kumwei ka kampat da kumwei kumbajia menta ha district council hapo ka jingelam durbula jong u ka baar Dr. Baskem ubreu candidate MP menta ude ubreu basta tang ba umdei uba shempang ka jing start jong u ka sep ei no namar u hab ban shulong tang ka sur uba aden barum salia ban ya pen ya kata namar ka kabuk siar ka ap ya u ban long MP lani MLA ngalak ban ong udai opportunist kabalai pawal soklet unipat udai ubam dan ai naladi henrei usupun kiu skong jubor yo ba aden leng baka channel YouTube jong u ka ba kerteng sangat uperta kani ka penlong yo ba aden ba un shania yo u namar dei leng baka channel jong u baki pa ba khamtam ki ba shania ha ka social media ki ngej ye ka ai ka ba uyaro jubor tang ban yo long MDC lani MLA ka basaw Dani Langsti Unipat udai ubak kami ya ka social media bat upen janai yaki khnang ban pen ngobang bat pen thami yaki pai ba lada umdei na u ka VPP kanam long kumni kumbakal long hakiran san social media lada ka jai pen reu kan poi sya ka liulap hapo ka jingalam uba aden kini ki sangwut ru kin hap shim ka jingkit khle namar tamban mentoy shimet ki kloy ban pen bat ka politics raha bor uba aden